Kani ketika batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Hakom gani kapor, bakari India hi borok away karan hapadeng ka kangshnong, ne kata ka lockdown ka ba arpues ngi, ka bankot haka katsaw trek mataw banaya yong arajar arpo. Banyakon persya yu kunyang jengpang COVID-19, kajing kadai hi yakilong yeng ki bakhamduna kayo kakon. Hapadeng gini kijing lamiru bon ki kenhon ki balawan sakman, ban keneri la kikti jingerap syakum kita kibriu. Hanai omlaru ban kiar bahakom gani kapor ki judan ru ki riu shim kabu ki ba persang pat ban penbia ki Paidbah da kajing Thmu ban Kamai spa da ka ba Shukor iki. Kom gani kalaja hakani kejala Meghalaya hakabala don ki briu ki ba juphon sya ki Paidbah da ka ba penbia ban yo jingerap ne ban map ikiram jongki da ka ba pan ni ki jingtem halor ki account number ki pan card kajing benia halor ki ATM card bat kiwe Halor kini kejingja haka khatlai tarik mutaw banaya yong arajar arpau keseng Jaintia Students Union Shillong Circle kalalat Ujor da ka Ejahar Hasadar Police Station Shillong. Yang ni keseng layalam do President jong ka JSU Shillong Circle usamla Trebor R Suchen. But yang ni Ejahar la IT How Officer in Charge jong ka Sadar Police Station uba JW Shooting. Kapor kudang rekat bit bat ki Paidbah kamtam hari kapor kudang di lockdown. Bau yang COVID-19 udang sapriang keling ke partai Henry suuk bau beliau dan rekat bakari gujai beri jungi kamtam baka jala jungi baru mentah dengan zero cases bari ni scam ba ke jala jungi kan light dengan ni kunjuk ru bau beliau ni pelat good dia kan ni ka partai blok poin ni Jepang COVID-19 te naka jingjahi naka lockdown te la bon ki balami apa deng kini ki singi aku singi kini ka po ni lockdown kedon ki ba mentoy lo kedon ki ba pensusi te len juga sang kila yo subun ki komplain kepada ba kedon ki riu kabu kila bandong ba na ki jala dukui ba ki jala haga ba kila don ki numbers ki phone ya ki brio ki penbit ba ada pi register sangi ai kerteng jong pi ki pan ATM number ba ki pin number but kunjuk ru itu CVV number nadin tapi ATM card te kila banda pa ki ta kiski nak ba claim bagdi nak Prime Minister's scheme kepada ki awaz yojana ki AY te ki penbi Paidbah handai kum ka seng sim khia kani kum kwa ba ki Paidbah ke boliloi ki ban sinong kondong khamtam ani hasorru bakin dai ban sim ki call ban ada ki simro ki ban puntep marmar shaka police department shaka cyber crime ne shaka nunu ki police station makila ban track number ba ban yo ban kam ya kum kini ki risum kabu te meneng yiwan kendo yo OC jong Sadar Police Station te orang kejing keren ke ba kamdi syu kasi menengkong ni kani gal adai ke ba ar ba galaisin hakum kini ke por ba kini ki risum kabu kila claim ne de bat kila ong ba ni gidai na ta ka bank na ta ka department sarkar te kidon ru ko ka kis keren hapo ba di OC ong ba keren ki phone calls baki calls ki bri bagi ong ba dada pi register bat ni pin ai ki kerteng jong pi details jong pi account number ngila ban pelat pi nak di kelai banai jong kalun ka ba ka badang ka ba ka sarkar ka yarap ki ni ki bisimram na ki bang per te kum kini ki boro kum ka seng ka ban pelong ki ni kum ka public awareness ni kum kata ka ba ki boro ka ni ka message kan sapriang ki Paidbah ka jong ka jalla ba kiar ni kini ki phone call but kiar ka jing ai ya kini ki details jong pi khamtam ki pan number jong pi kini ki account number jong pi but kunjuru ki ATM number but kini CVV ban shadian jong card number jong pi but ki expiry date te pide ban block ki number but kunju ban ha kini number ni ban complain shaki police station ki ban hajan kisnom ki tha ko jong pi ka jing sisa u number hangni uladon hani hapo kini FR ngi file namar ba kadon ru audio call na yo ban sim ki clips Andrei keba imla thane ban ya chakmat namar bo osi ong ba kidon kini ki victims kin kwa ban disclose kerteng jongki hukum kini ki por te Andrei ngas ngau ba kanon ei la daki victims ki bai sha phone hukum kini ki number ban complain hi dala dia ki police ba kan dia kan yarap ki police department ban yo ban track ni ban kam ki culprit ki ba atem kum kini ki fraudulent ne ki phone bok da ka ba thok ba Shukor siki Paidbah ba diloi